Ekor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ki Paidbah ki badan hapadang gajing bitar. Kelir thamai ka Ktem ki Shipai Assam rifle ka badan Hasana Pati hakajela Manipur. Ki Paidbah glalan thamau kila Thang peluk bagla penjular bon teli ki kali jong ki Shipai. Kani gajing ki bitar ki Paidbah kari namar ka jinglek khanra ki Shipai haki caka ki badan hajan ka Ktem jong ka NSCNIM ka badan ha oklong. Ka khubor nak Shipai kalaong pak Shipai Assam rifle kilik khanra hamakui longdi kacaka kabacengai kumba ar kilometer ai naka Ktem jong ka NSCNIM namar bakilayo jing tep bakidan kiliano kibayat sawari haringkat kisulai pat kani ka jingle jongki kalapan khai nyak saskular namar ba haka saskular laong bakim dai ban mi yat swat palat ya ka Ktem jongki hakani ka jingle khanra syabak Shipai ken poi hamakui longdi pat ha oklang lami kensan ki Paidbah Pakan thop iki kentai pan khang lenti yak Shipai. Kaladan kajingya keren ya pan baca padang ki he Shipai bagi ri Paidbah ha kata gapor. Pakajingya pan ibor kalakut nohi. Handai andalamiat pan akapor khandai baji ai ki Paidbah kelai lum. Hasana Pati da kajing temu bantur Ktem Shipai. Pad akapor khandai sitangi ai kelalan thamau kila penjat penpara ya kajing dan jing em bakila aiding da kajing temu ban Thang peluk. Kumta ki Shipai kala ban set penting sasun bat kawang de ki gas grenade pan pra ya ki Paidbah. Ka khubon ki Shipai kala ong pakawai ka kali red jong Shipai kala sa Thang. Atali ki trok kala sa Pynkylla Khongpong bat kila julor bha. Kawai ka kali ki Paidbah kala julor kila kamru blala ban penjai jai no hakapor siteng senya klem dadan jingyap lani ka jingmen sa jong ki brio.
Lau Piro hậu đây. Lau Piro, khôi đi hậu đây. Hey, up, ruko. Shwa fin shet da kajo shi kajo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar kane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da kane ko umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban Pynkylla ya kane ko umpiang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEM's, our ride, our future.